Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam snong na kishis pa khan riu tali kishnong ki bahap apo kilai tali ki hima bagun thop ya ka hima jerngam sardarship nong mensaus imship bat ka nong lang sardarship kila dawa ya ka sarkar jilla bat ya ka tanat badai pe baya ka blok ka ban sapli thamai biang hapo ka ramrai constituency de ban bu ha ka snong tinghor West Khasi Hills. Kiri orang ba kinong yalam snong kila pan pawru bahalor ka tega benta ha ka khat saw tarik ubenai nai wiang arajar arpo ar kila let ban ya kandu yo deputy commissioner ka West Khasi Hills ban IT ru ya ka jingtho ban dawa ban bu ya ka tega blok ba thamai ha ka snong tinghor. Kinong yalam snong kila dawa ru ba kibor bahalor kiri ban ai ka jing panshai bha halor ka tega jingthmu ban ple biang sa ya ka tega we ka blok na mar hadu menta kim shim la yo ya ka jingtep ka batikna bat ha ka ju ka por kila pan pawru ya ka jing sngolingo ka bajur ha ka ba ha ka jing ya kandu bat udisi na kalyang jong u am shim la dan kanu ka jing pentim shu la ong ba ha ka ba ya dei ba ka jing thau ya ka we pat ka CNRD block ka dor bar jong ki shispa khan riu tili kishnong kila dep ru ban submit ya ka dor khas show menteri rang ba ka tanat CNRD jong ka sarkar jilla ban pan pawi ki katu kat ni ki mat halor ka te ka block tu jongi mentai ya isar disi kalong ba ni kwa ban pan jing shai halor katai ke jing wan pli ya kata ka blok ka batmai ha ka arpo arteri kumbang leyo ya ka jing tip leng ba na i lokal MLA jongi handrai ka baso thamula kalong ba na kalyang sa disi ru hadu menta menne ka bamud ba impat yo kanu ka notification ka shai ha ka ba dei bat jing wan pli ya kata ka blok ka batmai ai ku blai ya ka sarkar MDA hapo ka jing yalam jong chief minister jongi Sri Konrad Sangma ubla penbena baya ka konstituensi Ramrai kindon artli ki blok bat men ha kane ka khandai trik ile yo ru ban pli ya ka wei ka CRD blok hapo ka Ramrai CRD blok te kumba ka election commission kila itu bat kila ai ya ka kerteng jong ka konstituensi ka Ramrai Jerngam konstituensi umta apakah sarkar kadon ke jing temu ban pli artri ki blok hapo ka Ramrai Jerngam konstituensi dan akal yang jongi ki nong yalam sinong jong ki hispa khanriu teli ki sinong ni kwa amba kata ka CRD blok ka batmai kin ai no da ka kerteng ka Jerngam CRD blok markumba don menta hapo ka Ramrai Jerngam konstituensi bat men hagane la yo ban pelong ya ka meeting jong ki khan chispa khan riu teli ki sinong bat da ko wei ka jingmut ila sim ya karai ba ya kane ka blok ka ba min sayo pat ka wei kata ka Jerngam CRD blok ila ya railang ki chispa khan riu teli ki sinong ba ka dei bandon hapo ka sinong tenghor nuar balai ba ka sinong tenghor ka dei ka wei na ka sinong kabarim bah ngalak ban ong bat kadai ru ka headquarter jong ka Hima Jerngam bat kalong ru ka sentar na ka bentar kini ki shispa khanriu tli ki snong namar ba hapo kini ki shispa khanriu tli ki snong ki babun hi ki don ki lok garo ki badon ki border area bat ka Assam tumtang athrai ba ka Kamba lada ka sarkar kan bu ia kene ka CRD blok ko batmai haka jaka kaba ipajba ia monlang ipajba ia sultanat lang namar kane ke jingwan ra ya ka blok ka batmai kadai ke jing mentoi om yano dai kadai ke jing mentoi ya ki babun balang yong kisnong ki bahap hapo kane ka CRD blok ka batmai ya kenduru ya minister yong CRD blok angte ya Silong tre nakalyang jong iru i klem don kanu ke jing tip sapang kane ke jing pli thmai ya kata ka blok ka batmai hadin ke jing pli ya kane ka Ramrai CRD blok tena kali yang jongi ngidap lagi jing solengo ka bakrau dalai ya kedu ya minister don jing tip dalai bari isar di siru hadu menta ikhlem paryo ke jing pentip na kali yang ka CRD department ban pli ya kata ka blok ka batmai hapo kane ka konstituensi jongi tena kali yang jongi ikwa ban panjing shai lengba na ki bor sarkar khamtam na i lokal MLA jongi bala kumnu pan pli hikat ya kata ka blok ka batmai hapo kane ka
Jerngam area kemut ladai ban pentip ladai ban ai kejing perisai khamtam hangi kinong snong jong ki chispa khan riu tili ki snong de na kaliang jongi minta kasih ngira ada benia kelu edisi da ka basa kalong ba ya kene ka kam in sushane baik ha kita ki nong yalam ki badai ki MLA ki MDC bat ki minister badon buram ba habaki ai ya kanu ka blok ya kanu ka civil subdivision lain ka district ki dei ban ai lengba ki jingtip ki basai bat ki batikna khnang ba kanom sadum yang ki pai nong snong ki bahap apo kane ka constituency Ramrai daw chinga jingram Ramrai constituency CNRD block ho dona mani bidingo chinga dalo DC officer baha DC ko ba gronga ha DC ko ba hangka ha deba chinga de chingni nangneka dia garo area ni nangneka de tonghor area maina tonghor area na chingni center onga yachi malangkonani aradongani aroba achyabari ya area gemakni mandirangna langpina ba tonghor area sepang bat kapa biaponga maina tonghor area de center onga unigeman chinga ba ya garo area ni songni mandirang ba garo area ni headman rang ba tonghor area kosa namneka unigeman block dona ode CM ko ba mola aro chingni local MLA ko mola mana de pete tonghor area ko CNRD block dona nambatken maina wara center onga unigeman mutela